Ka yeng ka Shri Meghalaya High Court ha ka khandai trik no pra kalabatha ya ka Central Bureau of Investigation CBI bakan pha tang ya ki katu ka ni ki sakhi ki badan kam ha ka bayade berka jersey tak siali ha ka bathung kam nong hikai house nam arjar khandai ha ka balakno ya ka jingdon kti jo ka menteri sarkar ka kong Amprin Lingdo. Ya kanega hukum lapan mi da single bench jong ka yeng ka Shri High Court balakli da Chief Justice IP Mukherjee ha ka jingbishar ya ka mukot duma number 36, 37, 70 and 71 of 2023 ha pedeng ka Central Bureau of Investigation Shillong persha ya ka Maisel Amprin Lingdo bat kiweipan bat u Jeffrey di Sangma persha ya ka Central Bureau of Investigation bat uweipan. Ha ka jing bishar ka yeng ka Shri ka pentep baka menteri sarkar jela ka kong Maisel Amprin Lingdo bat arngot ki weipan kila syak keno le kam bean bat penkela ya ka rukam jit bat thungkam ya ki nohikai assistant teacher ha ki kerdan lower primary school jong ka sarkar Meghalaya house nam arjar pra arjar kendai. Ka Shri kala ong ru baya ka jing tokit ya ka ni ka mukot duma PS case hapo ki kendon 120B 167 466 408 34 IPC la IT ha ka Central Bureau of Investigation CBI bakan pelong ya ka jing tokit da ka ni ka yeng ka Shri High Court. Ka yeng ka Shri kala ong bahadu menta ampalat ya ka arpongot kinong sakhi ya ki baladat ban sngap ha ka jing bishar bala yu jingtep baki dan hadu shispa an ripu arngot kinong ai sakhi. Ka mukot duma bala mudui da kinong syak keno kalong halor kinong rim baper. Kanong rim bala penpau da kanong syak mudui baningkong ka badi ka menteri sarkar ka jela kalong baka chat sheet kamsham la penpau ya kano kono ka jingdon kti ong ka hukum. Ka yeng ka Shri ka shimru baka ni ka jingbishar kam beman na ka PS case number 6207-2011 kala sateng mentala palat khatlai snam bat kumta kala dei kapur ban pun kut no ya ka ong ka yeng ka Shri ha ka hukum.